Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United Democratic Party Women's Wing henne kasngi kalai syong perkat hakasin banengkong hadin kejing syakta haka klam COVID kat kandai. Na kalian ke kong pi kar pengrup haba keren berkilat patai kubor kalai itu ba kejing temu jong kane kejing ya kendu kalong kumno banyamir jingmut na ki para long kemi bantrai khampa shu na ka benta kaseng. Kumba kalong menta haka Jylla jongi kalong kenrum kan rampha. Shushu kala berabru da kabaong ngiyoi ba kalong kaman haka Synshar ka Khadar ka kenrum kan ram hakum kane kapor gidon ke jingtmu na kaseng bantrai khampa ban Wanrah Ïaka Synshar ka Khadar ka babha. Ka UDP Women's Wing kala krenru Halor kimat ke bakongsan kum ka ILP kapun kajing penrung ya ka ketin kasi bat garo ha ka kernet ka bapra ka lenti rel bat kajing penjensur ya ka snem ni ka age relaxation kini kidai kimat ke ba kaseng ka Wanrah bat buddin bat kini kiju kinlong lengba kaseng long kemi ha ba kin ai kajing kershan bapura ya kinong elam kaseng UDP kani gede kajing yalang jong ka UDP Women's Wing kalong kasin ka ba nangkong pagi yaw pani lumlang bumi adin kini ki snem ki blalay no nakadaw jong ka pandemic iklam yaw pani lum yalang te kajing mut pa kajing thumu hi jong kani kajing yalang jong hi kani sngi kalong ba kumno bangin ya mirjing mut mangi kumki paralong kami hakba nila ban trei khamha shu bangin yaw ban panklan ya kene ka party jongi na ko bakalong menta te kumbangi iba ka political situation hi ha kene ka Jylla jongi ha kene ka por menta kalong ko ba kunrum kan ram ha do pa ya iba ka jinglong jingman ha ka Synshar ka Khadar iba ro kilong kibala kunrum kan ram sabapala but hakum kani kapor ni don kata ke jing angnut ke jing temu ke jing terang nakaliang jungi kum ka parti UDP hakaba kumbang itep bagade ke parti trairi ke parti Jylla hakaba ngila ban trei khambha ban Wanrah ya Synshar ke Khadar ke bakhut ke subabat ke bane ka mat hi ka bakongsan kumbang intep ba ka parti hi bro ko ai gadon gitu ki santli ki issues ki bangi jo ya kren na ka por kum ka ILP ka border issue ka Khasi and Garo inclusion of Khasi and Garo language nang ta ka railway line but kato ka age relaxation hakaba parti jungi ka simkya mai kini te kini ki issues ki ba ka parti hi boro ko wai ka raise lane ka budin but kita hi ki jo ki issues but ki line ro kan long ba jong ka Women's Wing hakaba in ai ka jingkursan ka pura ya ka parti ba ka jingtre jungi nanes kmat kan long ka ba nang han chu kata ka one by without saying hi namar ba kung kapati hingi julap nakapor sa kapor ba ni kwa ban kentiu ya kilong kumi ni kwa ban ai tiket kilong kumi henry khamnya ba kham jinjari ba nginyo ya kum kita ki long kumi ki ba kwa ban ya ai reng lane ban ya mi skmat lane hangne ha senda jonga isong ikong rona khandet but ini la long ten inong ikmat MDC naka nongpo constituency te henry ha ka party jongi ngim dadon kata bangin ong ba ni segregate ma ki male and female negi ki shenrang ba kan thai ka jing shisha hi ka long ba la dadon ni ka jing trang la dadon ni ka jing amnut ni naka party lele ni kloy ban ya ban encourage lane ban yukumi kita ka jingkeu mi keu bha ni kumna Janta Hills na Khasi West Khasi Hills na ni don lot
te lada piong bakwa pet ya kata sering tengen pet nyen dalai lum ya ka general meeting jong ki senglong kami ki jongi but ya kata ngi labo ya thong bangi either late January or early February ngindon ya kata ka general meeting jong ki senglong kami po kapati UDP ha jinglak pa jonga hishimen hakapor ka bangaya kun ya ka election ka jingya benti ka jonga nadu 8,000 khat lai khat phra pathadu benta ngadang don ya kane kapati UDP ka naso ya lade baki anu sim hayanya ya ka bayade bakka jing yo la ngi ki long kami hapo kapati ni kalong bangi na kalian jonga wings ni o ya ka frontal wings ilong ketiga dia jonga parti na kalian tu jungi ngin ya kapala ban encourage ban pensluri kilong kami nama pa ni la ban le ban contribute something na kabanta ka jing ya dia yang lan aga himlang kasalang ya katangin ng parla ban ya keren ya banta kan ni kabanta ng hapan ya syong lagi nong ya lambi jungi hapo ka constituency ka panganadan hakapayade ba kanika crime against women kala de shisha hakajo upor kung kanong ya sayan ki bobut ki case ki bangi don hapo ki court ki jongi hapo ki bishar pa phel pa ki jongi ru kade be hakapayade ba kanika crime against women de awat kala don kanika pokso an kanika la yarap shibun ya mandana i awat de rei still wala kata ro ngai kumba ki real po ka ilang masalang ka jongi ki pada shy la ki pada ting na laban ong tay dorma bakini ki jingja ki keep on repeating ki dan jana ka por te ngangi scam ba lada nakalian jungi ki long kami iyo lan lada ki pai pa ki ailat yang ni lani ki jet yang ni kumangi ki badon ni kamon ban bi syakmat ban ya ai reng mo ka election ngala persyang nakalian ku jonga dan rei ngatrai society jong ini nan ong kan no bentang am laban ong ngim yo lat ya ka bangin persngo ken ya kan ni ha ka jeli ka pakham he ka ka mo thapo asam